Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki kubor menta kasngi ka ar khunda teri ujamang dang step harngap hakapor san baje ka erlang thari kala salat ikiding kisiet batrat nadu talong ka than penthor khra ka gofleng kalamat ya ka jingklem kiding bat ka penthot ya ka yat ka yeng hakapor balong skul kalenti na badan gofleng kala sha ban hakiding bat ki bor pulit marsinjia kila let ben pet ya kalenti ya kali ban amthot bat ki bor jong katanat forest kila shimkhia ban ot bat ban khra ya kitanat ding bat ki ding ba wat kinar jingker ke baker haki footpath kila kutlut bat ki pulit penyat kaliru kila ha bantan bat paring ya ki ding sharun hakate ga jingwan jong ke erlang thari remal kalara jingma ya ki pat ba bat ki yeng ki sem ki babun ki lenti na penthor khra lengba ka banan gofling la phaya no na lendet ban po sha pulo kibor pulit penyat kali kila khang ya lenti na pulo ban ki usha biwarun namar ka jingkhlem jong ki ding ba